Hallelujah. Hallelujah. Geroi try. Nai kubli ya pi ki bayi ki jong try ki badon haying hasam ki badon haga no jaka bat ki bayi ban yo sngaw ya ka kubor ka tin jong ble na ko ka por sa we por leng ba ka ne ka channel ya ka bala penkentang ka shaw try bakan long ka jingger khu la ka long ka jingruai la ne la ka long ka jelap ya ka tin ka jong ble ha ka ne ka sngi mentang a ngala duai bau ble ungker khu yengi lang ba ka ne ka khubor ha ka ne ka janmit mentang ni ne phai ne ka tin jong ble na ka city of Paul saki Pilipi kalenong ka bak lai ka dekot ka bakat pra bat ka bakat khandai ha ka ne ka dekot ka don ka wei ka khubor ka banga don ban ya slok ha ka ne ka por janmit jong ka ne ka sngi ka city Wapster Paul saki nong Pilipi lanong ka balai ka dekot bakat pra bat ka bakat khandai ka ba angkum ne Namar sibon ki yad sapang ki banga joya thu happy manba mantaro ngayathu da kabayam keng bakilong kinong sun ka dingpna ukres ki ba kabakot jong ki long ka ding jot ki ba ble jong ki long ka kpo bat ka buram jong ki long ka jingle ran jong ki ba yai mut brai ya ki ba haga kendo na shim ya kane ka lan ka bu apostol Paul wong ki nong sun jong ka ding pnau Chris ki nong sun jong ka ding pnau Chris kane ka long ka ayom ka bangi don menta ya ka ban ai ngo yo bleng na ka menta ka jing it ba jong o ka ba ula pha yelau khom khon jong usha kane ka perthai ban long unong sespa yangi ki breu ki bala jat ki bala rem ula wan long kom ka kuna kom khon lang brad batlem jong blai ban sha knya halor ka ding phna ban map bat ban sat ki pop ki jongi ki breu ki bala jat ki bala rem ka jengmot jong apostol Paul hanne hakabola kren ya kane ka benta hakaba ula penken mau ba ula juyatho ula jukren bat wat teng da ka bau jam ula ong ukren ru da ka ba yam ru nagbenta kita ki ba u ong yaki kinong sun ka ding phna ukris kinong sun ka ding phna ukris ha kini ka khot ka bakat khandai ula kren yaki saujat kinong sun jong ka ding phna jong ukris bat kini gilong ki benta ki banga kwa ban ai ka jing slok hagane ka por janmin kinong sun jong ka ding phna ukris ngela ban kali ki kita ki nong sun jong ka ding phna ukris hato ki de kito ki nong sun ke bala sun yu man bala IT haki ko kita ke bala wat bat ke bala syam yu da ka ba mauhi ulam mon ban IT la ka jong ka jengim ban pendep ya kata ka bau blay la pha yu sya ka ne ka pertai kini gijing ong jong apostol Paul ki nong sun jong ka ding phnau Chris ki long ki ki bang mayan ki bang ye don kam ban perkhat ye ki nong sun ka ding phna ukris ka lan ka beneng kong ya ka bau lo ong
kiba kabakod jong ki long ka jingjot kita kinong sun jong ka ding pnau Kris kabakod jong ki ka long ka jingjot kay kata ka jingjot jong ki ka jingjot jong ki ka long bahaba kilabo ialah ka jong ka jat ban ya lenti hag lenti baman ka jing penjot kan wan hina ublay kasam jong David lai pheu sau kalau nong kat khot kapar phu wei ka ba ong kum ni ki ba shun ya ka hok on penleran yaki ki ba shun ya ka hok on penrem yaki bang yo i ya kene man ba haba u Judas uladino yau Jesus Christ hakak ti jong gitu ke balawad yu tahadin kato kane por kabau ladep yo ya gisbay ya ki laipeu gisbay rupa ulas ngango babla yo ya gitu ki laipeu gisbay rupa Henry haga por kabau yo i bakila penrem yau Jesu uba hok uba lui ban de haga taga por de haga taga por ula don ka jing sngaw rem la penrem ya ga dono jongo ba ula dino ya ga snam ka ba lui kane kata kabau dede ruang kiba shun ya ga hok on penrem ya ki kala jia kane how Judas baron dah bagane ga jing penrem kalak ta ya ka download bar kemang stream jangu kalak pelong yu ya ka ban don ga jing sngaw bam mentoy ru ban bat ya kini kilai peu gis bai rupa bat kumne ula le pen phai no ya ki ha ki rang ba leng do Henry ki rang ba leng do ki ong kumno ki ong om don jimut ba men pen phai ya ki sangi ba me tibhi haba mela shimios bai kala long ga jome ba me mela tibhi kata ka jeng penram ya ka baula di ka snam bolui kala ta ya ka men sim jong u lada ka ne ga jing ong jong apostol Paul ka ba ko jong ki long ga jing job pe ya ka jing job jong u Judas anda haba ula le bread ya kita ki laipeu kis bai rupa haka jing jong blay haka ba don ki rang ba lung do kila shem yaki bat ke ong bangim bet ban bo yaki haka jing kan show ka ba kentang ngim bet ban shem ya gede ge laipeu kis bai rupa ban bo yaki haka jing kan show ka ba kerpang hangne don ka jing mayan ka ba kraw kino ki jing ai daga ba bonhok om long ban boy ki haka jing kan show ka ba kentang lara don kino ki ba ai sega kam jong blay da ka pisa bonhok ki ba shim haba kim tip nyanget kan nom lay Henry haba tip baka long ka ba bonhok de bandon kum gane kum sim jonggi teman basan barke rang balong do banong om bid ban bo ye ka ha ka jinggen show ka bakentang kani galong ka khubor ka ba don kam ha ka bangin perkhat bangin puson ya ka kumba yau Judas la penremyu kataga hok kaba kataga bom hok kaba lele kala penremyu badai kata kaba ma uda le de la poisa ka job bad ha kato ga por la ong haba kim sam la pdiang ya kataga bo pen pai haba ka jing ta ga jing penrem kala don ka dono tu nomar la dius ya gas nam ba lulu jong bahok ka jing penrem ya ka dono tu la ong kaktin ula kala ka bangmut Henry ka jing kala ka bangmut ju kam de la galenti
Samla let how ta ba ula di banong ngapan map na me atray ngapan map na me ko Jesu map yang ngaladino yagas na melulu jong me Henryan don la chuban yesem banya kendu but nagata daw ka jingkala ka bumudu ka long ka balan ay ula mi nang to nagadaka ka ba lapen rem yu ula let's din yalade ula penjat yalade kalade kumong after Paul kabakot jongki kalong ka jingjat kabakot jongki kalong ka jingjat unoy tholpa Isaya uong kumne haka kitab Isaya lai gelno gat khot kabakhandai kabau ong kumne ka jing pau ka khmat jongki ka phla persaya ki bat ki pen pau yala ka pop kum ka sadam ken ju buri yaka kan kordit yaka mensim jongki namar kela ainong jing sniu yalade kordit yaki namar kela ainong jing sniu yalade kabamut kino ke ba le yaka bomde bat yaka bomhok ilang kenang sun jongka dipnau Chris maki hidalade kela penkordit yala ka mensim daka baki yonong hi yakata ka baki lale hala ka jong ka JM ka jongki kamat ka baar na lor ka ba kot jongki galong ka jingjot ka baar ublay jongki long ka kpo inang sun jong ka dingpnau Chris ublay jongki long ka kpo kabas ngau plas ka dia kami ka theo ya ka jinglong do ka jinglong bakan jado ka jing perkat bakan jado ki ba perkat tang ya la ka jong ka kpo ki perkat ya ka jing tre ka kam jong blai tang ban biang ka kpo kino ki ba u blai ki ba pla ba u blai khot ya ki sa ka kam ka jong la da ki don ka jing perkat ya ka kpo ka jinglong bakan jado kita kin bit banlong ki nong trei ki jong ublay habau lakhot trei bit maun pendap ya hijendon kambaro om de banting om de bangkuslai namar utip hi mau ban pendap kita baro hagaji alunti kum u Kristan hagaji alunti kum ke banget lada ka mensim bakan jado kan sensar bat kan wan haka jigim haka donut kan namlong kabapan sengob ha yo play ngi kan mai di kon Israel habaki ya lenti na galanti ban lecture kanan habaki don hasiteng lenti long baki ne ki kon Israel haka por baki ya lenti kilak nyom yo Moses kilak nyom yo briu yo play Daka bakila ken no yu bawe ya lam yaki bakin yapkan halanti kami kajing long bakin jado jonggi kun Israel kalak ta sibone ya kakmat jong uble ban yo iki kom kita ke bolap seyaki na Egypt Henry hasitang nanti kilap ya kajing sngaw bakin jado bakin jabru bat kilak nyom yo Moses narapi pule haka kitab jong haka kitab Exodus kale nong gabakan riu kot kabalai ka ong kumne ikon Israel kila ong bandang ila yap daka ktiu trai hari Egypt man bangile song hajan ki kiudo man bangilaya bam kpu ha banda kedang pela walam yangi haganega riklau ban pen yap yau ne upadba baro da kajing tengan kila keno yo Moses kila ong yo Moses pela ya lam yo ne upadba
ban penyap ngan yu hari khalau Moses obapli ula don kajing snau dom jemut jim berkat anda komno ula od sau blai banong ablai meo i ya kini ki kon Israel ke bala kwa kangar bakin jado kila kwa tangi ki bakin jado ke kenau yau kiu do hari jip hani kalong ka dor barkadang ya ki bangai ke bala kloy ban priang ban bot yau Jesu Henry lada ka jinglong bakin jado kan pen pai din yaki lada ka jinglong bakin jado kan pelong yaki bakin mau ban kan mau yaki ke bala leno ken kelalong ke Kristen bakin jado ke bapai din no kai ke bala jia gini ke kon Israel kai ke bala jia gini ke kon Israel bakila pelong blay ya ka po jongki kajenjia kalong onda habau blay ulio i yaki bakila kangar ya kata ka jingkwa brai bakin jado jongki ya ka jing bam bakin pensrim ke jalenti jongki ban yo kum hari jep man bakin dang don hari jep ha kata ka por u blay ula pha yaki da ki do yarkar halenti karha do bakila iplasi bone ya kata kajing yo do jongki kabahado bakala slay bakin yo ban ya bam kalong kabapla ha kata ka ne ha kane kajing bitar jong blay ong kaktin jong blay la da pipule kitab the Exodus kaya tu onda ha bakila bam ya kane ka do kabala bon kata-kata kad baka do kadang don hagi beniat jongki ka jembitar lep ke jong blay ki bat la ai haki da ka jing yap tem syam la yo ban bam ya kata ka do kum make lakwa bat kata galong ka bainong jong ka kpo ka jong ki bai ko ki pai ki jong trai ko ki banget ko ki bai ki jong trai to in kan mau ya kene bahaga jing sakriblay ladangi pelong ladangi pelong yalade ki briu ki bakin jado tang nakam taki ki bakin jado ka jeng bitar na ublay kan wan hakano kano kadur kat kabamo us ngobit kani kalong kaba ta si bone ya ka jing im kristan jong ki banget in kalalong ginong sun jong ka jing pnau kris tang na ki bakin jado kalong yangi baden don kam ban sumar ban kier na kani ban lat na kata ka jinglong kaban yo ya kata ka jing keno baki breu ki bapelong blay ya ka po tongin yit yalade tongin bisar yalade ngilong kumno ladang ngilong kita ki breu ki bapelong blay ya ka po kadon ka jing ma ka bakraw namarla ka long kumta ngem palong ke bal lalut ha kata ka jingem ke bakin zaman sim ban sani hau tau badan bor ban sa ban pendap yangi hagi por badan kambaro nyai ngo yo blay ban yo i yaga kti badan bor jong u haga bau sa u pendap walangi sngau bangi long ki baduna Henry utemu ban pendap ya kiai baro kemat kebalai kabenta kabalai kaboong kaburam jongki long kajing leran ki nongsun jong kading pnau kris kaburam jongki long kajing leran kalong basngo pla ban perkap kumno ha kaburam kabakide ban yo kan kala long kajing leran balai ke gadau kane katau ya kata kapor kabaki yo ya kajingkwa baken jado hakabaki yo ya kata ka buram barki yo artat ya kajing leran hakaju kapor ki yo ya kajing leran habaki yo ya kata kabaki la community bat kabaki la angnut ko mga laong mani bala tho ya kane haka kitab jingken
kat wei gelenong kat khot ka ba lai pholai ka buram jong gene gi khon Israel ka ba ke liop diang ya kata ka ba ke lang not namar ke la kwa pelat ya ka dok ban bam namar ke ken mau yo khu dok jong geri dip pada hade ha kata ka por long ka tin jong blena ka kitab jingkan Kaba kini kidang don haga por kaba kia kawai kia bam kawai ya kata ka do kaba kia leyo. Kaba kani ka jing bam kadang don hagi beniat jongki lawan penbanda ka jiap tem. Kani kalong kata kaba ong kaburam jongki long ka jing le ran. Ki nongsun jong ka ding penau kris kaburam jongki long ka jing le ran. Ki no ki briu ki ba playa lebe baki long ki jong kris Henry ki kwa buram syaba palat ki kwa buram ya kabam de ka buram ka bakide ban yo ki ya le ban kni ka buram ki ya le ban kwa buram ka ne ka buram ka bakin yo kan pela kan kelalong yaki ka jeleran ngau plus ka de ya itu ki bakwa pelat ya ka jing kwa buram da celenti Bombay kajing ja buram kajing le ran jongki kan jelong hakaway kasni kamat ka ba kadu bar ka basau ka boong ki nongsun jong ka ding pnau Chris ki ba yai mud brai ya ki jong ka khendau ki ba yai mud brai ki jong ka khendau wabstal Paul ong sakin nong kolasai to pin mud bra ya ki basanang om ya ki bahaga khendau kane galong gajing khot bar kajing pen kan mau yangi banyi don kam ban em ka jing em ka bapan sngau bhayo blai banyi nam pelong ya ki dimuti berkat jongi ban perkata ya ki bahaga ne ka jing em banyi nam perkata ya ki bakan jado ni dan kam ban IT lut ka jing em da ka ba IT hauta o bala ya ka ban saban pendap yangi haki baro ban kier na ki jing long bakan jado baro ban nam don kata ka ji yai mut brai ya ki bahaka khandau wabstol Paul segin norum kala nong ka ban kong ka dekar ka ba arpo pra Ukraine ya kini ki kenten da ka ba ongkum ne Tekat kumbakim samla tre ban bat yo ble haga jing tip jongki kumta u ble ula ino yaki ha ke jing mud bam sunyau ban yaile yaki ki bombit ban le ki bru ki bayai mud brai tang ya ka bakin jado ken yai mud brai ban le ki bombit ban le Kisngi ke ba kado ke bengi em kirang kisngi ke bengi yo I badon ke briu ke ba don ke jang le pelat ke ba ken jado kan pelong ki bau ble un sha ki bakin le ki bam big ban le katakan long ken ka jing ong obstacle Paul kinong sun jong gading pnau Chris kino ki bakwa ya ka ba palat ka jinglong bakin jado kilong kinong sun yung kading pnau Chris ko ki ba ki jong try ko ki prob ngai pa kilok baro to ngin kan mau ya kani ban yet ya la ka jong ka jing im ban yet ya la ka jong ka ban sim hakum kane ka ayom ka bangi krem ya kading pna jong Chris yo ngi kalalong kinong sun yung kading pnau Chris utray ni rap yangi bengin laban yo la de komno ngin pelong ya le ki briu ki bam de kita ki basun ni kadang pnau Chris long ki briu ki ban sngaungo ya kadang pnau Chris ka bola syah dod ding pna ya ka ban sisma ban penem yangi ki briu ki bala jat ki bala rem to tran gor kuingi haga ne ka jannet menta lang baga ne ka khubor ka balangkot to ngin kerai mau riding banginam long kinong sun gading pnau Chris kinong sun jo gading pnau Chris kiba ka bakot yung kilong ka jingjot kinong sun gading pnau Chris kabakot yung kilong ublay yung kilong ka kpo
ka kinongsun jong gading pnau Chris ka buram joki kan long gading laran kinongsun jong gading pnau Chris ken yai mut brai tang ke bakin jado bakin yo ya ke baki anut ki balong tang ki bakin jado to tran garku na ke benta ka buram jo amen but amen